ka surok kaba da ki klur. Hynrei ynda la leit tang da kti ruh la lah. Kane ka dei ka jinglong bad ka jingjia ha jylla Meghalaya ha kine ki sngi kiba mynta. Kaba ym tang ha kane kawei ka surok hynrei kylleng kylleng ki jaka la ju lap ba ïa ka surok kaba la mang ban pynlut da ki klur. Hynrei ynda siang rong khlieh tang da ka kti ruh la lah. Ym tang kata wat ka jingheh katkum ki kyndon ba la buh ruh ka duna ïa kaei kaba la buh. Kane ka dei ka jinglap jong ka seng FKJGP Ri Bhoi Sepngi ïa ka jingshna ïa ka surok PMGSY ha ka shnong Nongbyrlum. Katkum ka jingïathuh jong ka seng, ïa kane ka surok kaba 5 kilometer la mang ban pynlut haduh 2 klur 57 lak tyngka. Hynrei ka surok ym tang ha por ba siang rong la lah ban khlaw noh da ka kti. Hynrei ka surok ruh wat ka jingheh bad kiwei pat ki jingdonkam katkum ki kyndon jong ka PMGSY ym shym la bud satia. Ngi mynta na mynta ka pang ka shitom. Te ngi donkam bha ïa ka surok namar ba dei u budlum na mynta ka roi ka par, na mynta ka ïuh ka kot, na mynta ka shongsuk shongsnaiñ jong ka shnong ka thaw jong ngi. Te khamtam mynta ha kaba ngi don mynta ïa une u surok ba ngim pat dep. Te ngi kwah ba une u surok jong ngi u long uba bha nangne shakhmat te. Ym lah shuh ban batai balei ba ki jingsiang surok ha ka jylla Meghalaya ki long kumne. Sha kiwei kiwei ki jylla la ju ïohi ba ki engineer lane ki contractor ki bym shna hok katkum ki kyndon lane kiba leh chalaki bad kiba bamsap ki shah pynshitom, katba ha jylla Meghalaya pat ym ju don jingpynshitom ei ei. Hato ka dei namar ba ka la jlei ka bamsap lane hato ba ym don ki bor kiba nud satia ban shim jingpynshitom ïa ki contractor lane ki engineer kiba kum kine? Tang ba ong kumno ha kane ka jylla kaba wat ïa ki officer kiba la thung ban tohkit ïa ki kam bamsap, hadien ba ki la sei madan ïa ki kam bamsap ki shah weng kam pynban kumba la jia ha ka Lok Ayukta. Te mynta ngin ïa sngap ïa kaei kaba ki nongïalam jong ka seng FKJGP Ri Bhoi Sepngi ki ong halor jong kane ka surok. Federation of Khasi Jaintia and Garo People. Hadien ba ngi la ïoh ïa ka jingujor na ka liang jong ka shnong bad ki paidbah nongshong shnong jong ka Nongbyrlum, te ngi la wan ban jurip ïa une u surok. Dei 5 kilometer, dei na ka skim PMGSY te. Te na ka liang jong ngi ka seng ngi dap da ka sngewkhia kaba jur ba hadien ba na ka liang jong ki paidbah ki ujor, ki wan ud, ki wan kren sha ngi, ki pyntip sha ngi ki nongïalam seng. Te ngi ruh khlem da pynslem shuh ngi wan ban jurip hi da lade ban ïohi ïa ka jingtrei jong ka contractor. Nongpynthem shaduh shapoh Nongbyrlum. Te ngi tip ba kane ka dei ka skim kaba dei hi ka skim PMGSY kaba la implement naduh 2019. Bad ka dei hi kaba la raise fund napoh ka World Bank. Te na ka liang jong ngi ka seng ngi kwah ban kren sha ka department ba dei peit ïa kane, ba dei peit ïa une u surok, PWD. Ba balei haduh mynta ki dang pynslem. Hynrei katkum ka jingtip jong ngi ba une u surok uba dei tang 5 kilometer, ba ka term ka jong ka ka dei tang kumba 2 snem ei. Hynrei haduh mynta ka la peit haduh 5 snem, 4 snem tam ei pat lah ban pyndep. Te ka jingkylli na ka liang jong ngi sha ka department, balei ka dang pynslem haduh mynta, balei kam lah ban pyndep? Balei kita ki contractor ba ki ai wai sha kita ki contractor kiba la allot ïa kane ka kam kim lah ban pyndep haduh mynta? Hynrei hadien ba ki la dep ban pyndep kin hap ban repair hapoh 5 snem. Hynrei phew seh ha ka jingshem bad ka jingïohi jong ngi ba u snem u la kot sha 5 snem, u la jan kut sha 5 snem. Hynrei wat ïa ka kam ruh kim pat lah ban complete, kim pat lah ban pyndep. Te kata ka dei kaba ka jingkylli kaba na ka liang jong ngi ka seng. Bad shuh shuh haba ngi wan jurip haba ïadei bad une u surok, ngi i ba ka quality jong kane ka jingsiang ïa une u surok ngi i ba ka dang long low, ka dang stang palat ka rong haba ïadei bad une u surok. Namar ba katkum ka jingthoh hangne kaba ngi i na kane ka signboard ki thoh ba la kumno kumno, 20 mm mo. 20 mm ka dei ka thickness jong une u surok. Hynrei haba ngi peit ngim lah ban mutdur ba ngim tharai ba u don 20 mm. Te balei u contractor um lah ban pyntrei hok haba na ka liang jong ka department ka la ai ïa u ban pyntrei ïa kane ka surok, balei um lah ban pyntrei hok? Namar ba lah ban ong ba u surok hi u dei u budlum jong ka roi ka par ha ki shnong ki thaw. Namar ka pynsuk ïa ki nongleit nongwan, ka pynsuk ïa kiba kit ba bah, khamtam ruh ïa shapoh ki nongdok kiba im da ka rep, kiba im da ka trei ka ktah. Haba ki mih ki mar rep ki mar reng jong ki, haba u biang u surok mut ki lah ban pynpoi sha ki ïew ki hat. Kata ka dei ka jingpynsuk haba poi u surok sha ki shnong ki thaw, khamtam ha ki shnong nongkyndong ka jong ngi. Te bad shuh shuh nga sngew ruh ban add khyndiat ba lehse une u contractor namar ba ka dei ka shnong kaba dei shapoh ka shnong nongkyndong. Lehse u kheiñ poh, u kheiñ troiñ ïa ki nongkyndong, u shu trei tyndep. Te nga kwah ban ai kane ka khubor sha kumjuh ruh sha u contractor uba pyntrei kane ka kam, u dei ban pyntrei hok ïa ka khnang ba ki paidbah jong, ki paidbah na ki shnong nongkyndong thaw kin ïai pyrto junom junom.